Professor Sumar bin Umdor, Head of Economics Department ka North Eastern Hill University Nihu Uluong Baknang ban kentiu ya kayo ka kot ka sarkar jela ka don kam man penbiang ki jingtei ki jingsna ki babiang na du surok ki project umbam ki jaka a jing Sumar ka boarding electric lambat ki we na lo ka minimum support price MSP bat ka market intervention scheme MIS ki kinogrem da ka ba ong ba ka megalia ka dei ka we na preng ki jela ki baduk hapo kari bat ka ruspa ha ka jingdon ki mar po khando bat ka mariang kat ba ya kayo ka kot ka sarkar jela prapo persentam hi kawan na ka sarkar kami bat ki yo tang si phau ni khasan persen na ki we pat ki khajna man pendap ik jingdon kam ha ka jugo po lo ong ba omdon ki lat man penmi khajna bat shushania bai ka khajna ba ka sarkar kami ka lum bat ka ai pat sa ka jela bat kham tam lai hadien bala penkot ya ka special category status na ka benta ka jela lembat ki we pan ka jingduna kala nangjur suwa ka covid-19 bat ka long ka jela ka baduk lupa bat ka jingwan jong ka klam covid-19 kala nang kata shushu hagi babun kiliang kemudian ni kira simpang ba lumbun di tempat berada ka yo ka chung ka jelai tapi kami situ kendia hakan nu unta ka ba ka jelai chung ka don unta hap den ga yo hakal yang ka chung yo ka mar ka chung don du ka kam covid-19 MP kumba phi tip ka jelai jungi kawai ni ka jelai ki ba duk ba kani ka ri India jo ong ba ka jela jungi gre ka ruspa hoj ka ruspa a ke jingdon jong ka markhando ka ruspa ha ka jing itnat ka mariang hnrei haba pipet ha ka yo ka kot jong sarkar ra pipet pinlap ba ha ka jing yo ka kot ka sarkar kuma 4% tam ka wan na central government naladi kumba 4% ngila ban penmi na ka khajna ka jong ban pendap ya ke jingdon kam jing pulut jing sarkar ti ngila long pa ke jela ka baduk lara phi prakhat kiwi ke jela namar kamdan than ka jingmi na ka jela ka jungi na ka bak sarkar kala ban sim ki khajna lum ki khajna but bun sen ni should depend by ni should have up na ka taxes lane ka khajna ka ba ka sarkar kami ka lum but ka devolve lane ka ai sengi ki jela ti phitip hi ba kata kai ka ei ka ba jela ka long but hakini ki por lain nadu bakala punkut ya tu ka special category status ka bungi ong ka jinglong kerpang jong ka jela meghalaya but ki jela north east but kumjoru arlai tili ki jela jammu kashmir but himachal pradesh kani ka jingduna ya ka pisah ka bawan na sarkar kami lekala khamduna susu naman ngimdan su kata special category status ti swaga covid ru ngelalong pa ka jela ka ba duk ka baduna ka jing ka khajana ka bami nalade but ka covid lei kala khanang ta susu ka jing ta ka covid ka long habun ki liang ningkong ha ka jela jing ngim dei ban klet ba bon ni ki briu ki dang dei ki nongrap 4% pila ban ong dang dei ki nongrap teng mang shong tan ha shlong ni sngo ba yo ka kot ka kutang shlong ni bon ki ba trei ki trei sarkar dan ki badan ki business ki jong kam lakta than henrei kani ka khlam covid ka lakta bha ki nongrap kuma pitip ki nongrap phi ngam tip kanu nangi suthu ba ki nongrap ki jongi kimdan kanu ru kata ka scheme ka cover e ka jing yo jing kot jong ki ka ba da ke jing yo jing kot jong ki pitip menta ba kadan kani ke jingi khi jungi nongrap sedel sha Delhi Haryana mentala lagi phau benai jan dap snam ban ke khi nam ta ke ka bang ong ka ka minimum support price ba kim kwa ba kani ka sarkar kan weng no ka ka minimum support price walak sarkar ko ong kanum weng rei namar balai namar ki nongrap ki balong sa than chete sa Punjab Haryana bat ki than shawai shari India ki dan kata ka scheme ka ong ka minimum support price ka ba garanti iki nongrap palada ka dor jong ka jingmi jongki kum khaw ku wheat bon ki jingmi udai ki pen mi cotton lara ka hiar ka sarkar kanumsha ka sarkar kan thie ka dor ka ba kala pen bana hangi nongrap kim dan kita kadan pa kawai ka scheme man ta nongrap ka banga jukran ka ong ki ong hajaka kani ngi dan kawai ka scheme ka ba ki ong ka minimum ka market intervention scheme MIS ngalaju kerana bon baki nong rapa balai bai ke MIS scheme ngimju pun trekam hak jela jungi
te kumta apa pipet apa wan covid ki nongrep ku chungin 4% ki ba naka population jungi ki ba de ki nongrep kimdan gunu ru kata ka coverage len ka jinga da ka ba ong kum kata ka market intervention scheme ka ba ong balada ka hi ka dor jung phan len ka dor jung upiskot len ka dor jung ki mar jung ki uso ka hiar ka sarkar kan wan ka sarkar jala kan wan bat kan thet iki ha ka dor kan pen imi nongrep ngimdan ngumata ti philaun mudur komno kene covid kan kata nomor kamdan kanu ka scheme ka bayada iki nongrep ka baar pe ka tourism ro khat pietip idan iwi survey bodet pangile mencum stem ngiawat tang hai than sora tang hang ni than sora bat kishnong ki bahajan ngilap ki don kumba sispa san pho tam ki guest houses hi apa pe sora lat na ka jiwa bat ka wai artli ki hotel ki bahe ki bun na kitu ki business sang tu ki badai bat ka tourism kidai ki business ki berit kidai ki guest house ki homestay ki arlai kamera ki badan arlai ngut ki priyo ki batre yang tu katu menta laki arsnam kala pulom ti ki wi bat ki priyo ki badan ka informal sector kumkinongnya taksi pet ki kimdan kamai nga phi nganong phi ngadon ki kena school badan ki kapa jung ki dei ki banyak turis taksi ki od yang ki ong ba mentala arsnam ngimdan kanu ka kamai ti kumta barokat kitip ba kani ka covid ka kta palan bar ka jeng kta jung ka kalong ka khamjur yangi namar ka jala jungi ko mga ong phi mene kamdan kanu ka jingmi ka khajana ka bami nalade bat ika pisa ka khajana kani ka bawan nak sarkar kami ladap capture lupa la bat lupa namar hap wela yo na sarkar kami phap se nong tre office kidan ko masilak AA kinong tre office sarkar jung jala bat ki pensioner komot kat ka bawan nong te kato ko pisa ning kong phap se nong tre office phap se kin iki balong committed liability mut balada bat lupa ti basaan lihat nalor naladi phimdon kai jumi kom gini ki por ngem la ban ai kanu ru ka relief ka jingerap pali ka sarkar kam la ban ai jingerap igi breu ma ka jing klong ba ngim dan khajana nalade ngim dan jingmi nalade bar ka khajana ka bawan ko ong fi na sarkar kme bon ngap lut ngap ai ngap sia so ginong tri sarkar bar iki kwai kalong ke ka bas teng ba pina perkhat ba ginong tri sarkar ke don komba ko ong fi silak ai nongrap udon lagi pho lak ande pinap ba ngimdan kanu ru hakum gini kipor ka scheme ka banyarap ikinong rap kalong kay wasungsi berkani kami namar pengidai kejala kabduk kita daw kung san ki bawon ra engineer yo kot long klan de khen ji klan de ni COVID-19 ha ka jama chui MP ka namar kayo ka kot hi lara phi pet ka economy ka bangiong kumno ka economy jungi kan kio nga sobang ni kai school hang ne ngalatrai sansnam siki nongkondong ka ifat project sigi than kunrut sa riangdo bat choi pi ia bahkan kio ka yo ka kot ka benta jong sarkar ka sarkar kamla ban ai kam mi barokhat ki bre ka ka ngi barokhat ni suthu handai ka dor ka jingnon kam jong sarkar ka badan kam kan le ka ban pen provide ka ban pen biang ya hangni hajala jong ya ka ban khot ka infrastructure ka ta ka ban kong do ka duty ne ka kamram jong sarkar pi la reflect nong kondong pihai pimdan ka surok ka ba nganong pingan kena nganong sudah MA ngarang literation kondong kadan kani ka scheme jong ka ifat tingangai kundu iwi nong rap ubar rap waktu ko por na thari rap sing bat udan ka jaka ka bahe ba kani ka jaka ha ka jaka hajan nonglang na kundrut 1000 kilometer na kundrut tingangong ita unong rap ubabon ba ka jaka sethe ngong ma bali film rap show new sing ni na ka project in IP ka jingerap khrang wa phin rap sing show pin khamyo kayo kot pin kami kayo kot jopikan kio mangatip urang na jaka telara umdan ka pisa ban thiet sumbai ngong ngin yarap pi ka jing prakhat bi jong hai ti por ngamut ka busuk kumta hanrai uong ngam ne uong baba tu por kan khna ong mono ban kit itu sing Pisoto namar ba lara phi rap hagi jaka ka bomdan suro ki babha pinap kit itu sing da ka bormet ningkong phap kit na ka lingkha pi hai tu surok snong nang tu pinap wai ka kali namar kalanti kam bha bai kali ka karam phap ra pat itu sate sa sayo
Nalor kata ngimdan ko mong ipi kanu protection kejing ada ginung rep bandal apoi hiyo udor jung seing unbha teng pilara pilak pulut parawat napoi hayo ki khnyat ben ngimdan kata ka market intervention scheme ka badai ka scheme ka baladon lupa jung sarkar kami jela ka ba ai ka jingda ha ka ba yadai bat ka dor jung ki nongrap ban ong ba phim namla lada ka her pala ka dor jung ki mar ki ba ki nongrap ki pinmi ka sarkar jela kan wan kan thiet lemba ki marketing wing jung ka khang ban yada banamar kani kalong thek ko malong ka minimum support price hende ka yadai nam ta ki tu ki jat jing thung ki bam cover nang te kata har kom dan te ke jing her ke jing bom la jungi bangin kieu ya ka yok ka kon kalong ning kong bangim dan ki infrastructure ka buha ki tourist lara ki wan chene mantak surok goti kala khamba naktara ka tourist kala khang kieu lara ngimin dan ki lenti ki buha ki balet sectionong jungi lara ka light jungi ini ka light mantak msibi lara tourist ul apoi ka chaka sanong kondong la shong hotel ulap pleng ka light kam dan ka fridge kamya heater kamdon ko kamdon mla ti senu hinwan ki namar habo ki brief ki wan ka dan tang ndiat ki wan adventure bon ki wan ban aram an sultanat ti kumta ka juru ya ki karkhana la da kimdei karkhana he ki karkhana red small scale industries ti katari ka kong karol ko kong san jong ka sarkar nim khmi sarkar nim khmi lenti bo sarkar kan ai kam i wei ndei kan hab ban wan ra ya ka infrastructure ka lenti sengken ka light ka khnang bagi brio kila ban khi dalade kila ban wat kala dalade komno bagin kamai ka jakpo ngong phingim da dan kam scheme than unsin ngi perkat scheme nyes ia ka blang ia ka masi ka usniang ngim da dan kam than kitu penbiang ka surok lara pi penbiang ka surok ka ka banjang pi ka yo ka kot jong unong rap kan kieu namar kan suk kali kawan jong ka jingyap jong ki khulung ka bajur bang ni stage ngi ki infant mortality rate jingyap jing khulung po sistem katukan duna namar ki breu kin kloy banlet cha hospital cha dispensary banlet kha manta ki tieng namar ki surok kasneo kyang dangla kha hayeng mane banlet lamba to ka jingjang surok kabalai ka jinglet school ki khna kan kiyo ki khna bun sin ki school manta namar kamdan kalti surok ba kina bia senong kondong ong pi ti tang ka surok ru kala banora ki jing ki bon ki jing pher ki jing bha ka jala jingi nalor kata so ngaong ipi ka light ko bat ki Uba Sumar bin Umdor ulong baka khajana na ki marpo khando kala sakta na ka jingwan ka National Green Tribunal NGT ulong ba munswa ka jala ka yo andrus paklur kum ka khajana duyong bod ulong baka kamti duyong don ka man perkhat lang hakur kom bakan kta e kamaryang da ka boj jingsta sayan ini kita beri tercipta nama minerals mentah untuk jelajah kila syakang kita tidak mencuba pergi ke Jakarta revenue nak ada bercumbung dan jumlah punya minerals berapa Am kata takadai nomor ba pi mensua saban wan kanika NGT ban komba henrius pa crore e ngi set yo khajna ka pangilum na ki taxes ngi ti kajing sha jungwan jung ni ka ban jung ka NGT ka ta mai ka revenue jungi mar ko ngi la dei lupa ka jalla ka buduk ha de kato de ka non tax revenue na ka non tax revenue ka khajna ka royalty bang yo no coal no doyong ka one of the major ketika nomor pipet ki taxes jungi ngi kham yo bha na petroleum ha bat ka jingde jung ki ka kiat ka tari ki ta ki tax revenue ndre ki non tax revenue pan ngi lap ba royalty kari ka wai ko man rus pa crore na do bon ka njiti ban ngi kham ngi tu ngi la asu ban ngi kala ja no kala do no kala hiar ba nta te kata ka kata ya ka income jungi um ka state ka ba ar pat ka kata bhai ki EDC jungi nomor nakani ka khajana ka julum ni juru ya samat ke ADC ke autonomous district council te manta ka khajana jong ka jingyo jong ka autonomous district council ka ta ma te kani ke de nakta kada opi ni dan kam ban perkhat ban ong ban chu stop e mining ru ha ka ta ka environment ring ha perkhat kumno bangila ban nya ya ka mining ba ka jo ka por pat kan ka ta environment kadan be ka ka give and take ban ong ba la ru don do yong bang inum le eru ngam thrai ke ba ngala ngasong menjur ha kumnungin maine ka scientifically khnang ba utrai khndo unyo ya ka pisa ka jalla kan yo ya ka royalty ke EDC kan yo ka share jangka ndengi di mencupai ke pat kalat ka bobiang yangi khrang bangila ban balance ya ka environment protect ka amar mining kan dan ka
hindiat ka jing kata tengim la rabon bangin main bat pon kata ni kumnu ngin minimize ka ni ka jing kata ka environment ka state as a whole menta fi kumnu ka kani ka covid ka kata ya ka GSDP jungi ngintip hadian arlai snam nomor ka data ka collect nomor ka finjo segi estimate hadian lai saus snam pin satip ya ka actual kalau ngomno kan nomor ka GSDP ka kum lum jingtip kadai through estimation kidan kibriu ki bala don pa kon agriculture kin ong kibriu na ka agriculture kumnu ka kata na ka mineral kin ong kumnu ka kata na ka industries kin ong kumnu kata se kaningin salap apo ar lais nam re ka hiar tak lahir ro khat nitip ka hiar re kanu ka hiar kumnu ka hiar ka ek actual figure ngin yo son kong ka estimate revise estimate hadian ngin setip ka actual posisi so hakis nam wan re kata ka di jing shawa ka lakta bro ka wai ka ri ka lakta kanu ka kata kumnu ka hiar katangin sayo kajing tip ko pati kana entah hadian arlais na because kadang ka time like happening bapi collect but bapi wandra ek figures hakawi pat kaliang uluong bak sarkar kam don kam ban khot ikiru shampang bat kadai ka kam ka basuk bat ka sarkar ka donut kibriu ki batbet bat uluong ka bakongsan kadai namar ka bamsam kala jur plat haka jala ka jungi haka jugo por uluong bak sarkar kala donut kibriu ki bobyang bat batib ha henrei kam hok ka mensiam atun kaliang ka sarkar jala kala jukat na mi phi ngi riu shampang ngani ka bani mer jumut dam takan ka tiu ya ka yo ka jala phi nga nong phi gan dan kam than ni riu shampang bat kini nei ki long ngan ong phi long no ka simple ka su no ru briu tip habau taw nong rap wong bala da pishna sorok ngan penmi khambon using dan kam than ki riu shampang la bon than ki riu shampang la bon than ki jing idea ni dan kam ka hangi kalong ba ka corruption ka jur polat ka jala jangi kata di kawai mar ki brio ki badan hapo ka kimnan kam ngi ki brio sarkar ki tiplut kila ada nang te ki brio ki bobyang ki betip ndrei namar ba ngimhok ka mense tenak takarao kalong gupe phina paj ha baja lebanon menta natharai phin sungthu bala haba jurthan ka corruption hagano ka jala ne kari kalong maja lebanon kalong fail state lebanon menta phina paj pa ka khubor phin I ba ka de ka fail state kam fail ka lebanon balik ka fail kadai namar ba ka jur ka corruption tengiru la rangi paj mangi balingem la ban le kata dan kam yanga ban le kata bor khat kitep ndrei kadai ka nganong gumnu ngi susa tang ka khana bangi ong bangi tip brio tip le ni la jalot kata inang bon ki yang mani ki he ki ya ki ndrei kata ka jing tip brio tip le ka kam ka jam jungi kam dan sho